Kakasi Student Union KSU hakar potrik luber arjar penriu kelaraki ya ke jingdap sau puprasnam hak jia inti jongka ban ai ke jingshakri ke babha hak babon kimat kibakta ya ke imlang salang dak ba penlong dak jelang kebala penlong hakmat ke embos office chilong hakani ke silai don lang do ba lambok star marngar presiden ba Donald V Thaba general secretary ba biang board el paliar vice president ki nong ilam ba kit khot ki circle bat unit popper na lor kiwe pan haswa ban sedang ke jelang ke KSU ka penlong ke jing sabjar ke sibinet kum kadak ban penpau ke jing solem sikimin siem ke blaklat no nakani ka sla perthai hawa jingkran ba lambok star ulong ba saupu prasnam munsua ke KSU kami omna ke benta ke jing soba andre ki samla kimi ban sha ke jing jar ke jing sha tenju rengkat ke jing jao umat ban pelai ke jaban rio na ke jing sha te brau nalor kataw la kenturu ki paradkhot ba wala kin hab ban mat sibon ki jinge andre ki de ban long ki baskam ka jingmut jing prakhan kal er nga kasyo sasun kin piar kitanan ki thiet kin su sopo kay ka bang kwa ban pen kamau hang ni lamba kan ni ka power naka duita raksiar jong belung so satham ka pen kamau ya ka jinglong jong ka seng baklasan kalamer ngadu balaseng ya ka hadu kan ni ka khlimat ka pamenta ngamar langi Kenya karta jung beriau South Frasnem kamdisu karta kabadang kelung kena andai keladi karta kabala rangba kabala i haka jinglong jingman kum kaseng hi borok kawai te kai kabang kwa ban penkamau hang ni ba happening kita kisnem nadu blasteng ya ka nilai i sibun lese langba ka documentary film kaba kaseng kaladap penmi ya sibun kijing tenjo keba ka union kalamat kitu kipor ndai dei langba kajing yai san kajing yai scam jengmun bat kajing long sinrang mensiam jong ginong yalam hakatu kapor ka penlong ingi mata kumni kembang ilong hawa nadu kisnam belaseng sibun ba kijing yai ilaman bat bun ba kimat kiba kum kaseng gedang hap ni kun nang ni skman bat ngangeng ba kani ka kajing yakun ka jongi kanam kut tang stengpor nding ngidangi peteng ban pej namata ka bha kemian jong kari ba kajat menriu hi brokowe kajing ya lenti jong KSU kaya telun na kapor kinong kren na ba sa kamat kapan kamau ya kiki kimat kibakum kaseng kalashim batkum kaseng kalayat di kisnam masoban nong akum kini klemat kum kini kasgi kabakarpang kabak KSU sabu prasnam manswa kalami samadan om nam ta ka jing suba om ta ka jing suk om ta ka jing kemen lagi samla jo ki siu jumi madan bansha ye ta jing tenju bansha ate jing jinjar rangkat ki jing jauh mat jing jauh snam tanggawi ka thong golong ba ka jaj mareu kam de bansha te marau kadai ka sngi ka baye pen kamau yingi iwai pewai kumi khon samla jong ka jaj mareu kham tam ki khot jo ki siu ang ni sa kamat ka jingya lenti ka kumno ngini kandu handai tangkawai ka nongrum ka baskam ni hapandon ka jing sakri ya kari ba ka jaj penreu kadai langba kita ka jinge jing tenju bobon kadai kum ki samla mi hap soto ka thong jong wei powai samla kadai baskam ka nongrum wad pata phat preng jing tenju boper sibun kimat ki jura ba kum ka seng ka jukren na ka pos nga jukren bat nga je pen kamau aman ki stu boper kibakum ka sang kasyam bat ye persngo sarkar taki paudali kisnam ngia keren spangka tau pot usam spangka jing song scam jong gari baga jaj penreu spangka ta ka puli ka puthi jing don kam jiki samla po jong jaj penreu ka wei hendai ka ba sosi ka long teng kai ka jubab ngiyo ko bi kon samla kri tang jing rung along jong ki khot na ka por dei kan mau tang ka wei ka hing bandi jong ka sarkar kam dai ka suset ya kiri sne hundai ngasyam bat ngawak barbor ba kari ka skul ba juki samla kibo chuprang ya ta kamen sim ejri kamen sim lana de panjesha bat ban lana de namta kimat kijura jongkari ba kejat betul ko wai ngabiya khakpang ayang ko gede kesgi man kan mau ya gede kesgi betempang kesgi bala suit la short ya ki su bro ko wai kan mau hakis nam ki man shwa ka jubab pangiyo teng kalong ka jing krau kamen jong kinong ilam bat ko lapan kemau kinong keren bakal kelonnya bro la don do ki khap wasien la hap banra ya kamet yap ki khot na penta ki jing sakri ki jongki ya kari ba ka jai pro wai om tang ha kuli yung sarkar dai la sat khat do
jika mesim bakodol jud khot hakikti jo kimandir ka jingkeli galong ayu ko kisamla jo ka jaj bandeu ngin jubab sa kapateng ka bansawan ringa soban nong lana ngiem ang takaya kayem takisngi kibangi sukot tangia kedok ting kot tangia paj madong iyo iwing somadong ka jaj bandeu sen kasngi ka saklun pat sa sensar hakinong we sisngi kani ka sngi pat kamau op tangit khot jong ka kesu ngasobanong ngawe da jing surat iki samla jong ka jaj bandeu langi dan ki tak jin ki khri pada bi ki tak jinge jin jar pat ki tak jingma ki ba abi ka jaj bandeu ka wei ngasobanong tole dar jong kamram nam ta bantai kari ba jaj bandeu khamtam wani khun persa yet ki bor masbar kumnoi persang pantalap ya jimut perkhat hakani ka bri nyo tre bro ka wei kan tang yawai ngasobanong khamtam ki samla ye mata ka juk kababun subun ki yuan chilong ka jaj bandeu ka jungi rai tang ka wei yem ni ban lim pat ka tma perkhat ka jungi ringi lim no atma perkhat ka jungi ngasobanong ka jingjob jungi dong wei ka ablu pa ka jaj bandeu ka wei tongi yami dang ni kum dikot jo ka jaj pai bandeu khamtam kinong lam papura jong ka kesu tongi yes kem piken nguram ai ki shu masa siam nang nesman kum ka seng berkawai ngin sa syong perkhat bai tang kawai ka jing yakun jo kesu na ka por sport kanam lip kanam dam lano nuru ai ki bakan tho ai ki ban kat ba ki ban hin rai ngasobanong ka jing sakri jo ka kesu ka jaj mandeu ngim samla sakri nam ta kanam ka buram simat ka jing sakri jongi ka jaj mandeu nam ta man yakun ba kham tam penne pensa ba song sangan ya kari ba jaj mandeu hakal leng jong pri terap Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya